Uway ni kinong shong shnong ka soyong ba Burning Star Shabong menta kasngi kila ujor show Chief Executive Member ka KHEDC uba Titos Khan halor ka shithi balayo pedyang na katanat social welfare. Habay cringe kilat pathai kubor hashulong press club haga kat pratrik kulalengkot arjar arpulai uba Burning Star uloong haka shithi balapin mi da ka social welfare kalaya lambakla ya ka lineage act kat kendai spa kendai punyo jong district council. Ulapan pau ya kajing sngau kia halor kani na markat kum ka lineage act la krau shai baki bala banong khasi kidai ki bashim jat na ka kami Henry kajing tho jong social welfare kay lambakla na mar da ka baong baki ba ai jat sha ulok ru kila banong kum ki khasi na kalyang jungi kum ki khon samla ki baron kajing sngau kia ni dawa baka district council ka dei ban tho ban ujor persha ya ka shithi bala penmi na ka social welfare Dari wan hang ne om nak no sen dari wan ki nong song chong dari so khian ta je den riu ne ki concern citizen bak mentak sni ka kat platrik Januari ada cara pulai na liang jungi nilai ujor hapo chief executive member jong ka kasil autonomous council hawe de berkelesti naka social welfare na social welfare jong ka me clear de kene sti ka ba la penbi haga arpoitrik Julai ajar po na kalian kata social welfare kala yalam bakala ya ka lineage act jongka district council dekade ka thong an plek thong ne haga kedua ya thong ne for the it may be stated that the lineage act 1997 does not prohibit the issuance of ST certificates to the applicant adopting surname of either from the father or mother, and the practice of adopting husband surname by non-Khasi wife was also allowed. Di hamne kalong ba nisukia du ta yang kene kasti jongka social welfare nama kakum kene ka lineage act kala kreu shai ba kide ki ba la banlong Khasi kide ki ba kejai nak kami. Di hamne kene ka jingtho social welfare pat ka yalam bakala ong ba la ban sim jai kito ki ba ai jai sa ulok ki la ban long ku Khasi ka ba batai bakala ne ka ba misinterpret ne ka misread ni act jongka 1997 tina ta da widak ka sofia ka bakra lo ne ka jingle jongka tna social welfare but na le jungi taksi lawan ban ujor hakmat chief executive member jong Khasi autonomous council but halor kene ki tho ka perlong pat ya ki office jong ki deputy commissioner ba pher ban issue ya ki ST certificate sha di ban dei hok ban yo ST te bun ba ki Khasi nomor hang ne kum kene ka act ka lineage act ong ba kito ki Khasi ki bom semla ajat su kami kamut kiladu no ya jing no Khasi te henrai kene ka jingtho na kalian katna social welfare department pat ka ong ba kine ki Khasi ki ajat sa ukpa lane kito ki dekhar ki ajat sa ulok ki la ban yo Khasi te na ta daw kani ka jingtho kay lam bakla du ta ha ka ba na liang juni nim hun ya kani ka jing pendi ji na kalian ka social welfare ka psang buri henry ka persai pak kani ka sti ka ba sakmat ha ka ba khan yu 3 November hajar ko te ne ka sti kam semlah do na ka benta ban kedau ban ong ba kito ki bomdei Khasi ki kan thai bomdei Khasi bayo lok du sendang Khasi baki najat kapa kam semna kedau benta ane yang ne sti ka ba poi tarik Julai ajar ko pat kane sti ka kedau ba na benta kito ki kan thai ki ba sim ya ajat lupa la bali thu ki kum ki Khasi trai na ta kadau ka tra social welfare ka pchang buri ya kane ka jitho Henry ni habang iti bnya ni la ka jitho aka jinsya na kalian minister joka tana social welfare uba kermen chala au ar hajar poi wada ban pisai halo kene ka jing persya ya kene ka sti Henry ya kene ka sti kem sama sai na ta ada milap len ba kene ka ai ba halo kene ka jing lap jongi len ba kene ka ai ba dan kene ka sti ka bayalam bakla ya kene ka jong konstitusi na kalian jongi let mentak si persya po diskusi nilapan da ka RTI seki distrik Bapero tibun ki distrik ki ba persang banduri kini ki tribe certificate kabala issue sya kini ki jat pa
te henry ka ba sotna pakalong ba na kalian ka office jong deputy commissioner jong ka southwest hasil kala ai kopi shani ye ki kato ne teliki kisanat lan ne certificate sulit certificate ki bala ai sejat pa ba na kalian jong ni soban persya alo ne marba kane kalong kajing itu ye kini kijat pa banyo ye khasi tribe kalong persya ye kerti kristur jong ni hakaba ladang isya ya kini kijat pa banyo ye ka jing itu kum khasi dan ki khasi tribe so ban ong ba kabuk ke jing ma ka kraw ya ka jat jongi ka ba hadu benda mende hi dan but ya ka kom khenjat ya ka kami te ladang khenjat no pa kamut ha ka kur ka jat du kawan ra no ya ka jing bom sai dan ka jing bom dat bet su ka kom khenjat te ladang ka bet su khenjat so ba ka jat rim jongi hi ka dan hatmir jong jing ma na ta kata mi so ban persya kum kisamla mi so ban persya ya ka ne ka jingle jong katna social welfare hakabala penmi kum kene ga jitho ba yakito ki khasi ki ba bot no ya ka dustur khenjat na ki we pat te berdiri le se ga banong ni suban persya ba ki yo ya ka khasi trak ki ni dawa ya tusul amba kum ba mitip hi ka district council ka dei ka custodian jong ka riti kristur jongi ila ru banong kum ka constitutional custodian te hakani ski ni dawa ya tusul ba ka dei ban tho lane ban ujor persya ya kaneka cithi kapa nagalian ka social welfare ka panmi mabale kaneka yalam bakla lane ka misrit ya ka joka district council te tang hi saboy pat ka bangi kentu lane ujor sapo apo council kalong ba ya kitu ki khasi ki bala khenjat ki bala simjat no ukpa umdei ka kum to ka kum to ri sa ko ka sai nak ta da wi ujor long tanong remba umdei su ban itu ya ki kum ki khasi